Tongin aingo yau try na marulong babha bat ki jing isnay jungu kine junam kalong na ki jing isnay utray ba sham labam do no yagi naba ki jing le isnay utray kim judo hoy kiyay thamai man ka step but crow ka jing yay ne ka jong try but ublay ubangi shakri ay kublay pi baro haka kerteng ka jong jisu ubaki jing isnay jo u yangi kim judo ubaka jing ay jo u kadap biang yangi hakipor baro kamtam hakum kinigipor jong ka jing yat lenti kabadap daki jing daki jing jenjar kibawan ban taplop ya ka jing hagan ka slaperte long balakarku ya ka kerteng ka jong try nidwai bau blay unyo ban kerku yangi da ka jing slok jongi such a sebat daga ketien ka jongu nginteng yaka series kabangila pelik jimut ha ka jing mi na ka jing trei uman semakot ha ka sngi Pentecost ha pedeng jong kisanran jong Jesu kani kadai ka Sunday ka baar hadin ka sngi Pentecost jong kani ka snem ka pamanda ka jing trei uman semakot hakisanran jong u Jesu ka penmi haki ya ka jingkut jimut ka batmai bat ka team jongi hakani ka series kadai ka jingkut jimut ban snap ya ublay ya kabala pensyong nong rim haka kitab ki kam ki apostol kananong kabasaw kadakot kabakat kendai bat kaba arpel ki kam ki apostol kananong kabasaw kadakot kabakat kendai bat kaba arpel hakini ki arteli ki dakot ni pule syapang kajing kren o Petros bat Yohanes ya kirang ba niam jong gatagapor kibala persyang ban kangla yaki ban yalap yaw Jesu kibala persyang ban pensengap jarno yaki bakinam kren show syapang u Jesu hadin jong katakas ni Pentecost namarba kirang ba niam ki syakting bagi paiba kiniabot ikasandano Jesu ki syakting bayok ki dono yaw paiba ki dono ikaburam jong tau paiba kumta ki persyang ban pensengap jar ikasandran jong Jesu tongin pensyaskor ya kini ki ar telikit kon hagani kapor Henry o Petros baru Yohanes kiliat ho bakiraong haki la ka syonghok hakmat ublay ban snap yapi kamtam ban yaublay to kan hi mapi namar ngimla banom kren ya kita ki bangelayo bat ya kita ki bangelayo snow kajingkut jimut
ban snap yo blay yaki breo ka jingkut jingmut ban pansha skor yaki ka bau blay udon banong ka kitab kikam ke apostol kareka kitab kabalato da u Lukas ubatray ka kam jong ka jingpen kia nilaban khot ye u doctor but udeu jo uneu Lukas ubalato ru ya ka way na kito kisau teliki gospels kibadon haka testament kabatambay kabangitip kom ka gospel kat kom u Lukas haba u Lukas utho yakane kajing tho kabangitip yaka kom ka kitab kikam ki apostol utho bat kajing songkhia hakaman sim jong ban ya tho yo perlok jong u Theophilus yaka kabalajia hadin bau Jisu don shu hakamet hakani ka snapertai ringkat baki senran jong Lukas ulaya tho bayaki jingkular jong Jisu lapendep hakata ka sni Pentecost ka jingkular yaka jingwan se makhod hakis senran ki jong Jisu kabalong hi kajing sidang jong kabalang hakata ka sni Pentecost hakani ka slapertai hakini ki benta yaki bangila puli haka bangila pensyong dong rim yaka tim jongi yaka jingkut jimut ban snap yaw blay ngisyan baki senran u Jisu hadin kasngi Pentecost kalia kendo shibon ki jie la persyang ban kanglat yaki baki namia tho kenam krensho yaka kerteng u Jisu Henry kisenran u Jisu kibalamat ika bor hakata kasngi Pentecost kilayo ika jingkut jimut kawas kem ka jingkut jimut ban snap yaw blay ngilayo ban pelik jimut yaki arteli ki sembok perkat hakani ke sonde ke beladep haka jidai bat kane ka jingong ban snap yaw blay tongin pen kenau yaki kabening kong ka jingkut jimut ban snap yaw blay katau yaka jingkut jingmut ban don nakaliang ka jong blay bat ka baarpat ka jingkut jimut ban snap yaw blay katau ban shania hakabor ka jong ublay ki ar terlipat ki sembok perkat ki bangin pelek jimut hakani kapor kabeningkong ka jingkut jingmut ban snap yaw blay katau yaka jingkut jingmut ban le yakata kaba pensauba yaw blay ban le yakata kaba ublay usauba yangi ban le katakanong ka jingkut jingmut jong kisenran u Jisu hadin kasngi Pentecost kandai ka basuk yaki senran u Jisu hakata kapor yaka ban yeng ban kren yaki niki kentin hakmat jong kin nong yalam niam jong ka kapor baki kin le yakata kaba ublay usnobha namar ki im hakata kapor hakabaki babon kibalang kinle yakata kaba pensobha
Ya kita kibadon hakabor. Lakalong hakaniam. Lakalong hakasensyar kadar. Lakalong hakaimlang salang. Barbor. Kibriw. Kikwa banle. Ya kata kabapensobha. Ya kita kibadon hakabor. Ya kita kibaki kmilenti. Bakin yo jingkerku naki. Handray. Kisenran ki jong Jisu. Daka bor jong mensembak hoi. Kikut jingmut. Ya kani kawe. Bakin snap. Yaw blay. Ya kibriw. Bakin le. Ya kata kaba pensobha. Yaw blay. Ban shu pensobha briw. Para bagay. Yakin nongbot u Jisu haka spasnem ka benengkong laju tip yaki kum ki briu jong ka lenti haka jing shisha haswa ban kot kristan yakin nongbot u Jisu yakin kot juga balang haka spasnem ka benengkong la tip yaki kum kita ki briu jong kalenti kanika teu yaka jingim bat yaki jingle jongki baki ya per neki weipat ke badon haka imlang salang haka tagapor ki breu ki ba pensobha yo blay ki breu ki ba le yakata ka ba blay ukwa yaki banle kata kadau Petrus baru Yohanes kiong yaki rang ba niam to kan mapi kasyong hok ban ngap ya pi kam tam ban yo blay kanika tau yaka jingkut jingmut bakinong bot u Jisu kidon yaka jingkut jingmut ban le yakata kabapensobha yo blay walada kata kala ban penslo si ya kibriw. Ban penslo si ya kita kibadon hagabor hagatagapor. Baki senrano Jisu kitip ha ya kador kabarem kabaki don kam ban siu. Habaki kongo yo blay ban ya kibriw. Hanray kalong ke aka ka sultanat ban perkat ya kita kibriw kibala tip yaki kum kibriw jong kataka lenti kibriw kiba soto syai makilong ki jong blay batkin le ru ya kata kaba pensobha yo blay baka day kata ken kamawan ra jingkerku haka jing syakri jong kapalang kabanengkong wat hapdeng kibor kibele ban pelong yaki senranu Jisu ban pendem yalade haka bor kabakan jabriu kabakan jado Henry kinombot ki jong Jisu ki balamat ika jing treu mensim haka jim jongki kila kut jimut sikem ban ngap yo blay ban le yakata kaba pensobha yo blay daya kaniking kabaw Apostol Paul wong hato menta ngabho yakibriw ni yaw blay hato ngadang kwa ban syu pensobha briw lada ngadang syu pensobha briw ngamlong setia usyakri ukris kanika jing sisa baka balang kabanengkong kaim kapendep ya kata ka mission beneng haka jingya lenti jongka kum ki breu ke bale ya kata kaba pensobha yo play haka jing jongki to blem yarap yangi haka ni ki jok ki por ke babenta ke babon bon sin di shemilade haka kep kabangi ban rai ya nongin pensobha Nray prabanget
Tau boleh nyerap yangi, unyerap ika balang, unyerap ikin ombor u Jisu haga dega juk mentah. Bangin sngap yo boleh, bangin le ya kata kabapen sobha yo boleh. Kajing kut jimut ban sngap yo boleh. Katau ya kajing kut jimut ban le ya kata kabapen sobha yo boleh. Kajimut kaba arpat kabangin epek haga ni kapor. Kajingkut jimut ban snap yau blay. Katau ya kajingkut jimut ban up ya kajing monjur kajong blay. Ban yo ya kata ka approval. Ya kata kajing monjur kajong blay. Ya ke bangi ni perkat. Ya ke bangi ni kuat banle. Bangin yo shwa. Ya ka jing monjur ka jong blay. Ha ka jing im ka jong i. Kidong bot u Jisu hadin kasngi Pentecost. Kilamat ya kata ka jing trayong mensim hapok jongki. Kabiki yo ya kata kabor ban up ya ka jing monjur ka jong blay ya kanu ka kam kabaki kidon ban le langi di pule ya ka kitab ki kam ki apostol in shem man kapor ki semranu Jisu ringkat bat ki prabangai haga kapor ki kendo ban juai ban wat ya ka kmat ka jong blay ban up ya ka jing monjur ka jong blay ya kanu ka bakidon ban le dai kata kain ka bawanra ya ka jing job ha ka jing shakri chong ka balang ka baningkong ka ba ai ya ka jing kerku ke wan no blay shaka pertai namar bakilong kibriu ke ba skap yo blay ke ba up ban yo ye ka jing monjur shwa jong blay ndai ban wat shwa ye ka jing monjur jong ka pertai hanrei ye kata ka ba u blay u kwa ban le ye ka ba u blay u monjur yaki ban le u approve yaki ban le ni shem hagobon ki kep ki don hakata kajing ya slok kajing ya duai ban wat ya ka kmat utrai karang dapor bau Petrus haba udai ban lech ka yin jong Cornelius ni pulih ki kitab ki kam ki apostol haba Petrus ulayo ya kajing monjur ka ban oblay ban lech ka yin jong Cornelius niyo ya kajing kerku balawan ra ya ka yin barok kaway bat ni ango yo blay ya ka balang ka banengkong ka badon ya kata ka jingkut jimut ban ngap yo blay hoy ban yo shwa ya ka jing monjur ka jong blay shwa ban le ya kano ha ka jing shakri jongki kawe ni ginuksa ka bakodor ba ban penken mau syapang kani kaday na ka jing im jong Moses ni kan mau ba yo Moses hadin bau la snowto bau udai u Hebrew bau udai u kenja Israel ikan mau habang ipuli ikan nong ga baar ka kitab Exodus layato yangi bau Moses u klan up ya ka por ka jong blay ya ka jing monjur ka jong blay ya ka ta ka bau perkat ban le ya ka ta ka bau snow day ban le ban pen i bau long Hebrew basisha ban pen i shaki Israel bau day na ka jak Israel Moses u climb up ya ka approval jong blay habau yo i yung nong Egypt bau syo yung nong Israel Moses u climb up ya ka approval jong blay Moses ula penyap yung tau nong Egypt kata kam day ka plan jong blay kata kam day kabala monjur joblay
yaw Moses banle. Baru Moses haba ulatip. Bayi kata kajingja latip daw Faro. Laban pet kran. Ban pet syakari median. Magkasimpor yung ubon snem. Sao po talikis snem. Ban up. Yaka jing monjur ka jongblay. Kalong ka ba si siya Moses. Uperkat ba ka ka ba uule. Kalong ka ba day. Ka ba ublay. Unsyu monjur. Yaka ba kwa banle. Nray day. Hangta hari median. Ba ublay. Uwan pao. How Moses. Hakam nung nga balay ka kita Exodus. Ngipuli siya pang katakalaw lanong ka ba meding. Henry ka bam siyam ing dono. Hagabaw blay. Ula pa ho Moses. Ngila manong baw blay ulawan ra. Yaka ching monjor. Yaka ka baw Moses uday bande. Ban lek biang sa Egypt. Ban long apir jong blay. Ban mino. Kipay lang ublay. Naga ri. Yaka bala pelong maraw yaki ha Egypt. Moses. Wahap ban up bone snem. Ban siyaw to. Bakalong ka ka ba set ka ba pandonong. Ka ba wanra sibon ki jing kuslay ki jing jenjar. Habang yin up ika por ka jong blay. Yin up ika jing monjur blay. Yaka ka bang ikwa banle. Rabangay. Yin haki por kisngi. Kibang idap. Da kibakong kita ki situation. Kibang isngaw day. Bangi spelkat, yaka ka ba snow day kiway. Yaka jing monjur ka bangi yok na kabartay. Baka takalabiyang yangi. Bangin le, yaka ta ka bangi so day banle. Anray prabagay, toblem yarap yangi. Bangin snow to. Bangi don kamban snap, yaw blay. Ban up, yaka jing monjur ka jong blay. Yaka no ka bangi perkat banle. Wale kerki. Agaday ki kon samla. Wat namray kerki. Haga julong samla jangpi. Yaki long kami long pa. Wat namray kerki. Up. Yaka jing monjur ublay. Yaka no ka bafidon bande. Haka ying kasem. Yang iki bedon ka jing syakri ka kam jongblay. Up. Yaka jing monjur ka jongblay. Yaka ta kabangi ngidon banle na kamta ka burom ka jongu. Bat ha bangi le. Ya kano daka jing monjor ka jongblay, daka approval ka jongblay, nginyo ya ka buron ka jongblay, wan hapeng ki jing ka jingale, kinuan kano ka jing, nginyo ka ksangti ka jongblay, kaban nam lingkot no na kamta jongi, habaw blay, monjor keng, ya kata, kaba, nila ap, baro sikata, banle, na kamta ka buron ka jongu. Doblen yarap yangi. Lambakan ni ka jing puson hakan ni ka por. Ban snap. Yaw blay. Kataw prabangay. Bangin le. Yakata. Kaba pensobha yaw blay. Ban snap yaw blay. Kataw. Bangin up. Bangin yo. Yaka jing monjur. Kaba no blay. Doblen terkuyangi. Lambakan ni ka jing slok na kaktin jamu. Nakabanta ka burong ka jong blay. Amen.